Ki para bangit bait jong kabalang Presbyterian Mauro. Ki para bangit bait ki bana ki bay pat ki balang. Bat ki parlo ki bait ki balak bani don rengkat bat ngi. Ngi ai kublay pi baro. Haga kerteng ka ba koridor tam. Ka jong utray bat unong penim jongi u Jesus Christ. Ngi ai ngu yo blay bangi yo ekani kalat ban penlong ekani ka jiaseng. Hapo kayeng mani jong kabalang Presbyterian Mauro. Kabangila ban penpoy siya pi baro, lingba ka YouTube channel Jong Kabalang Presbyterian Mauro. Ngi aingo bau bleu la kerku ngi baro si tayo, bat kumne hagani ngi utray, ngi yo egalat ban ya selok lang ban mani ban syakri ya u. To ngi niya pendem hagajing duai. Au bleu bau kupahau jangi bahabeneng, ngi aingo yame nakabentah kani ka por ka bame aingi, bangila ban ye kendo langkum ni ban mani ban syakri ban sakhi ka kerteng ke jong Jesus Christ ka ba ai ya ka jingker men ningi hapadeng ki jing do jingker men jong ni ka perthai ngi ai ngo ya me bawat hapadeng kane ka jing bamla ban kius ka ying ka jong me ban long jing seng pen ban ngi yo e ka ni ka lat ban ye selok lang para banget ban sakhi ru syaki paralok syapang ka jinget ka bangi don bat ka jingker men ka ba im ka ba dau Jesus Christ subau trai ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi bat ba men ya lama me ye ki benta baro jong jing syakri ka jongi kerkhui ki nong shimta baro ru ngin mat e ka bor ka jingelam ka jong men simba khot ngi aingo ba me sngoy ki jing duai ki jongi namari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ. Amen. Ngini ya syakri yo blay, da kabayar wai lang ka jing ruai ka ba lais pa san pusao. Bar hadien ka ni ka jing ruai, nga kerpat ya itemen besan jongi, itemen besan EW kharsa no, ba in sngob ha ban saya lamingi, ha ka jing pulie na kaktien ka jong blay, bat ha ka jing duai. Bar hadien ka ta, nga kerpat, ya itemen besan EW kharsa no komu secretary jong kabalang bansa ai ya gijing penbena kiba donkam jong kabalang shilenter bat lu nong pen im ngas ngau suk ngas shem ngau bha lingba jing e lenti bakim o yalam o ker uda ka jing ruai kaba laispa san posao. Shilenter bat lu nong pen im ngas ngo so ngas shem so ba ling ba jing elenti ba kim o ya lam o ker o da jing su jong kab neng ba ya ishlei Day hang ni ba nga yo man nga tibhay ngam kus lai ay rain kat ba Jesu ken ran nga tibhay ngam kus lai ay rain kat ba Jesu ken ran lente bun ki jema bat lu nong pen em ngayan tang ma ulok ba shisha ap dengki yong bun jan laki kjan batat kim kershan kamen sim rokasos liang day uban lambantan adu bandala chilian day uban lambantan
hadu bandala chilian Shilente jing imbaro par o katno jing it bashlei jing jatat yanga ugular akaying shong neshatei angtaha Kijan bapernai Bajink men shakitaba Tang yakaningan yai riwai Lenter bat ungan yai sa Tang yakaningan yai riwai Lenter bat ungan yaisa Ka jingpuli nagaktin ka bakhoy ka jungublay hagni kapor kalong na ka kitab sam ka baar pulay barok way utray ulong unong ablang brod jonga ngan om kerdu upenthia yanga hagija kaplang bajerngam uyalam yanga harut ki ki bajai jai upen phai pat yagaman sim jonga uyalam yanga hakilenti ka hok nagabanta ka kerteng jong u shisha langa yadru yagathem ka serngiu ka jingyam ngan om septing yagabasniu namar medon ringkat mamebat nga uding do bat usan do jong me ki pentingin yanga mesyang kamiet hakmat jonga hakmat kinong sun jonga melasle yakakli jonga da ka umpniang ka khuri jonga ka sle shisha ka jingbha bat ka jing isnei kin bod yanga baro kisngi ka jing im jonga ban ngan shong ha ka yeng utrai jiunom ublei uni snei ban kirkhu yega bapuli bat sa score yega tin ka jong ublei tongin phai so ublei ha ka jing duai kokpa jongi bahabneng ublei bolong utrai barukan rat jong ka jing im ka jongi iwei pai wei ublei ubalong unong thau jong ka beneng ka khndo ublei ubari ubasumar kandong ya ka jing im ka jongi man la ka singi hapdeng gini ki singi ki ba e ki singi ki batan ki singi ki ba dream ki ba shirkhei kisngi hagabangi ya lingba ya gani ga jingpang khlam kabala sapriang keleng setelak jonggani ga perthei hagabashibon kibriu kilangat hagani ga jingpang batshibon ro kibala do eino yalaga jong ga jingim nyaingo yeme go try ba melong try jongi ubalong unong aplang brod ubabha ubarni ubasumar kendong ya kejing im jongi ubayada yangi nagata kejing pangkhlam ka basirkei bangidang la ban im ban long ban man kumni kumbangi long hado gani ka por ka bamanta ni im atrai bi hapdeng ki singi ki ba e henry malakarsan bor yangi hado kani ka singi bangidang la atrai bi ban yo ya gani ka lat ban sakri me walangim yo su yagalat banwan ban sakri haga ying kabagantang ka jong mede ki pajba jong kabalang henry me ai lat yengi kan rad bi bangin yo bani sakri lang haki ying ki sem lingba kini ki kor ki bor ki ba me mala ai ka jing start haki khon ban riu ban thau ban sna yegi bakum kini ki tiar ni ai ngo yeme ko try namar ka jing don rangkat ka jong me lemban ni ngiwana khmat jong me gani ka por ban bu ye gi jingerpan ba me men singosen a try bi lada ka long ka mon ka ba khoj ka jong me
bamen pendo pendam no ya gini ke jingpang ke badon ha gini ke perthei ha gini ke singi medon ke bor atrai be ban sim no ya kan sla jong gini ke khendo nagi snong ki thau ki besong ki khon ban riu bad ban bread no ya ka seki rai e ki rai dam seki duriau ba ha ka bam don mano ba im hangta bagada ka jingpang kan song kan sa sata om so bagan penjenjar yo khon ban riu obadon ha ki snong ki thau kan ran be ing dwai dal dong ka man ka ba khoj ka jong me a to isnai yo khon ban riu kan ran be ye ka ban pelaj no na kene ka jing e bat ban pen yo pad ye ka lat sa sisin bangin yo ban kiu ha ka jing mani bani sakri ban mani bat panan borom ye ka gedeng ka ba khoj ka jong me kum ki khon jong ka balang bat ki balang baro ki badon ha kene ka ri khasi bat jantia bat kum jo ki balang ki badon ha ka leng satlak jong ka perthei ki para banget kan rat be ki im ha ka jing no men sim ki don ha preng ka jing tlot ha preng ka jing swai ha preng ka jing terkhong bakan jaman sim naga daw jong kene ka jing e namar katangi kirpat ablei to isnei banum sha bagani ka jing pangkanya sa ha gani ka sala kando henrei to isnei ban pendo pendam no ye ka kan rat be bat sa sisien pat ngin mat ye ka jing lai lut bat bangin yo ban sakri lai lut ye ka teng ka badan bor ka jome kan mau ye ki long yeng long sem jong ki khon ka balang ka jong me ha gani ka jaka isnei atrabi ye ki to ki bar im ha preng ki jing e ha preng ki jing tan ha preng ki jing dok ha preng ki jing kerdo ha preng ki jing ban jong ki jing pang ki jing sitom what e no atrabi to don ringkat halagat singi batu pensat bon me yeki bamen bakin yo atrabi ya ke jing im ka basingan ka jing im ka batingen ha ka jing yalam ka jong me kum uta unong ap lang brot ubabha ngidwai ru na ka banda ki we ki long yeng ha po ka balang ki ba im kum ba ki julong halaga singi isnai banang kersan bor atrabi baling ba ki ni ki jing e ki bangi mat ngi ya kendo penban ginang jan seme kat bagi singi ginang ya toker khuwa tra ye gini ke jing sakri ke bangi yo ha gini ke singi ai atra be bakan da don ke jing bam ke bakan jaman sim ke ban bsa ye ki jing iman sim ki jongi I wei ki khon jong ka balang par kum joru ye ki wei pat ki paralok ki para benget ki ha gini ke ri ke jongi ki be ye pe ye khmi ye gini ke program jong ka balang ai ba makiru kinyo mat kindiat kabalong ke jingbam da kabanta kimen sim kerkhua tra ye kinong sim banta kerkhu ye ke jing seng baro ko wei bang ye IT kini ki baro hakikti ke baran bor ki jome to sngo ye kini ka bongo to map to klet no ye ki pop jongi da bai kini baro ngingo ngidemi pani khot kerpan haga kerteng utrai bau nong penim jungi Jesus Christ amen. Ki prabange bi kini kilong ki jing panpana jongga balang hakini ke por lasibit janmit ngin yo biang sakawai pat ke jing iseng kaban penya de ke jing iseng samla jong ka balang ha ka bai wei pat I rangba I balong uwei ni ki khot ka committee balang in I ye ka khubor ka ktien ke jong blei barita ilong I Mr. HPCM hakini ke singu try ka ban wan Kasau tarik ubnai Oktober, kadai Commission Evangelism Sunday, hakabangi ladai toy banyo ye ke jingi seng ye lapat ma. Ten rain namar bang yen numpat yo ye kita ke jingi seng, yen yai peteng ye ke jingi seng jongga balang lingba ke YouTube. Hakani ke singu try ke banwan yen don artli ke jingi seng jongga balang, kawai hakapor sipo bejim step hapo ke jingi lam jongga jingi seng kena jongga balang. But ka way pat hakapor shiba jiman singi kumba julong. Hakaba I way pat I pastor I Reverend Balajit Ramsit in Sam Yagakubor Kaktian Kajongoblay hapdeng jongi kumki khon jong kabalang. Kum kajing panito I pastor Balajit Ramsit ilong u missionary jong ka KGP Assembly ha ka Nepal Mission. Badi pastor itre hangto banyalap ega gospel hapadeng kijai benriu Nepali kibadon hagatai geri.
kakam kalong ka bakhia kakam kalong ka ba e ngin dwai na ka manta jong people store ba pinang yo ika bor ban ai ika jing shakri ka ba pdiang hon ak marublei bat ka ban ring sibon kimen sim cheka jing panim ka jong Jesus Christ ngi dwai ba blei un kurkhu ngi kum ka balang ling ba ka khubor ka ba pin ai ba to blei un don ring kat bat phi ngi don ru ki jing pan bana ki be yade ba ka jing seng samla ka jing seng samla ha ka ni ka snem ka don ha pdeng ka jing rakhi ya ka silver jubilee jongka mentang kalapan bet ya ki katu ni teligi program ki ba la ban yesim mentang na lagim ha ka batho ya kita ki program kum ka essay writing competition ka poetry writing competition bar ka short story writing competition kidon ki jing pen bet renti na ka banta kini ki competition bat ngi lawa ngin sawa ye kini hakini ki notice board jong kabalang ha compound yeng mani tingi kerpat iki khon samla bat ye ki hep ki baret ru pin sawan khmi ye kini ki notice ki balawa bat ba pin yo jingmot bani simanta ye kini ki program kini ki long ki jing bana kubleshibun Kubleshibun ya itemen besan EW Kharsa ano iblay laming ya jing puli na gaktien ka jong blay bada ka jing duway sashisin kubleshibun itemen besan EW Kharsa ano kumu secretary jong kabalang ibala ay ya gitu ka jing pen bana tiyaga ni kapor ki para bangit bait bat ki parlo ki bait ngin pen kre elade ban shash ko ka khubor na gaktien ka jong blay kabangila pen bait ha ka ni kapor no phaisngi bangin yo sngo no shakri jong blay Utemen besan jangka balang Presbyterian Mauro kajangi itemen besan EW Kharsano. Ki para bangit biit baro ki balong ki khon jong kabalang Presbyterian Mauro ki wei pat ki parabanget ki be pet ye gani ke jo ko program ki wei de ki parabanget ki bana ki wei ki balang ru ki be pet ye gani ke program gasim gani ke kabu ban ai ku ble phi baro haga keteng ke ba im ke badan bor ke jong utrai obalong unong penim jongi Jesus Christ. Ni aingo yo blay baula don dekat bat ngi bat upenyo ye ngi sesien pat ye gani galan ban syakri ye ka keteng ba kho ke jong u lingba kani ke channel. Ka bentana ke tien ke jong blay ke bangala jid ban long kapang pedeng jong ke jing ye te selok ha gani ke singi ke long naga kitam kabanengkong usamwel kalendong kabahnyo kadkhot kabakhat ar bangan puli tang ya kalain kabakhaddu jong kani kadkhot badgani kalain kalong ru kaphang pedeng jong kajingkren kejonga hagani kapor kikintien gibaong hadu kani utrai ulayarap yangi hadu kani utrai ulai rap yangi tungin phai shoble hagajing dwai koble kokpa jongi bahabneng mi yingi atrai bengi don hapdeng kajing shakri yega gateng gabakho kajome barhagani ka klip mat ngi plit yega ktien gabakho kajome ban ngi puli yegi jing tho ki bakordor ki badon haka ngenya te ngenya slok ru yegi jing shisha baro ban ngi don kamar trai bi yaumen siem ba kho jome bon pen shai hakido not kimen siem jongi yegi jing mot ki badon haka bakani ka ktien kan long ka bor na ka banta jongi kan long ka jing bam yegi men siem ka jongi bangila ban im de ka bor jongka lingba kini gitsngi ki ba e isnay yalaw jong shakri baret batlot jome ngamdon e naladi henring up kmi yega bor umen sim bakho jome
o ban ya rab ban kershan ban penshai bangala ban kren yegaktin ke jome hagani ke jing yeseng tolong lem long ringkat bat nga lem ru bat baro ki basngap yagani ke khubor haki yeng ki sem ki jongki bat hakinu ginu ki jaka bakidon penkentang memeken ran yangi iwei pa iwei nabai kini baro ngipan haga keteng Jisu amen ki parabangit bi hapdeng kini kisngi ngilayah dingba yagi jing e lakum basau santli ki benai ngilayah laj nado bang ngilay kendo yagani ke jing e kabala wanra dakani ke jing pangklam kabala sapriang yaga perthai barok kawai bat kabala poiru sedok kani kari kajongi kari khasi jantia hapdeng kini kisngi don kibala mad yagi jing pang gi jing sitom don kibala yakendo yaga jing duk yaga jing kerdo haga bam haga ding baragi jing don kam kiba bon jaj hala yeng na kiba bon gidaw henry kiba pla ka long bang nyim sim la yap thangan nyim sim la sha jing it hado mentang namar bau blei ubabsa yaki simbneng ubabsa yaki tiu lili keringko ulabsa yangiru daga jingbam man lagasngi bangila ban im kumni hado mentang kadon kowe ka jing ong kaba ngayo ha ka WhatsApp kabala tho akaktin pareng dagini gigintin when we look back and wonder how we made it through, may we realize that it is not because we have been clever, but because God has been wise. It is not because we have been strong, but because God has been mighty. Not because we have been consistent, but because God has been faithful. Hakaktin lajong kini kikintin ki ong habang i persang ban syong ban paidin sigisngi ki balalit no ni dab daga jing sngo pla daga jing sngo lingo kumno ngi lala ban yaj hado mentang ban ngi sngo tho na margata bakam sim lalong nagadaw bangi long ki briu ki bastad kumno ban im Henry day na marbau blay ulong ubastad kumno ban penyaj ya gajing im jongi. Kamsim lalong na marbang ilong kibriyo kibaklan. Henry day na marbau blay ulong ubadonbor. Kamsim day setia na marbang ilong kibanang ban kensyo ban kendiap ban sumar yaladi. Henry day na marbau blay ulong ubayay ne ban sumar ya gajing im jongi. Man lagasni. Nila puli yakini ka kitab Samuel ka beningkong. Kalenong ka banyo. Kadkhot ka bakat ar. Tangkalain ka bakat do. Hado kani utray ulay rab yangi. Kadon ka jingyade. Kabajan kata-kata bat ka jinglong jingman ka bamangi mat hakini gisngi. Baru Samuel uong yakini kigintin. Hado kani. Hado kani kesngi utrai ulay rab yangi. Thus far has the Lord helped us. But hage NIB wong till now the Lord has helped us. Ni shem bahaga jingyay lenti jong ki khon Israel kilamad shibon ki jing e. Ki khon Israel kilayakan do ye ki jing e. Namar bagi Filistia kila long ki nongshon ki bakmat e jongki. Ki Filistia kila wan yele thma bon sen ye ki khon Israel. Baraba ki wan yele thma ki job. Ki penyap ya ki sipai Israel. Ban ngila ban mudur haba kita ki sipai kila sa penyap. Kadon ka jingle ben le kho ya ki khnthe ya ki khna. Kadon gajing luti yeki yengi sem yeki jingri yeki jingdub
bat ka donru kajing lengkin jong kajing pang kajing sistem ka bami hadin jong kathma nalon kata ki para bangit bi kita ki Filistia om tang bakila penyap ya ki cipa Israel henry kila kni noru ya ka senduk ke jutang utrai kani ke senduk ke jutang kadai ke senduk haga balatep ya ki mau lengkniap ka hukum ki bau blai ula ai haki kon Israel ling bagakti Moses haulom Sinai ki Israel ki juba ya kani ke senduk ke jutang kat syakaba ki lej pet snong bar ki ba ya ka silenter galanti hado bakinda poi haga jaka ka baki deban sange ki Israel ki lanyo ya ka bakalong ka senduk jong ka jing don rengkat ka jong utrai haga jing ya lenti ka jing im ka jong ki kat syabaki lej haga por jong Samuel kani ka senduk ka jutang ka don hapo ka tabernacle hasailo Henry ki Filistia ki lawan hertma ya ki Israel bat kila kini no ya ka ngi pulih ke kitab Samuel ka baningkong kalenong ka basaw ka dekot ka bakat way habang ngi pulih susu ha kalenong ka basan ngi Shemba kani ka senduk ka jutang kaladon hakari ki Filistia ro kilangat haki jingpang klam ki babon jai ki briu ki badai ki Filistia ki basyong ki basa haki ta ki sinong haga balabo ya ka senduk ka jutang ka jong utrai kilamad ya ka jingpang klam kilamad ya ka jingpang ki batrim laya to hagani ka bantaba kata ka jingpang kalong kata ka jingpang langsnam kajingpang atsnam balay bagala jya kumta kadaw kolong bakini ki Filistia ki lalidbo ya kata senduk ke jutang hakata ke ying mani blay thaw jong utaw blay dagon o bolong blay jong ki Filistia baru blay ula sngosi ya kata ke jingle jong ki Filistia baru ula pengat haki daga klam ka basirkay ya tu kaktin ka jong oblay ba hadin nyobnay bagi Filistia kila yo ya kabukum kata ka jing trim ka bakilangat ki Filistia kila lej penpaino ya kani ka senduk ka jutang syaki Israel but om tang ya kata ka senduk ka jutang hi henry ki dapat raru bat ki jing ay ngotang syaka jing Israel na kabenta kata ka senduk ka jutang hadin arpos nem baka senduk ke jutang kalau don biang hagaying Israel. Hadin bagi Filistia kilawan penpai ya ke senduk ke jutang. Ki ikon Israel kila sengoken mau ya utrai. Bat kila yam sengoken mau ya utrai ong ketin ke jong oblay. Ti Samuel ula keren hagaying Israel baro udaong. Lada pin pai no sau trai dega do no jong pi baro to bread no ye kita ki blay khla bad ye ki Ashtaroth na pedeng jong pi bad to khre ye lagi do no sau trai to sakriru tang ya uhi ute on pelaj no ye pi na kakti ki Filistia kini ki kentien ki long ki kentien jong ka jingkla ka bamot kabau Samuel ulakot ya ki kon Israel anda kumta ki kon Israel kila bread no ya ki bal bad ya ki Ashtaroth bad kila sakri yautrai bad hadin ketang Samuel ulapha yelum lang ya ki kon Israel baro Hamispa ki Israel kila yelum lang hang ta Hamispa bad kila ya tong bad kilaya the hakmar utrai bad kilaya sha jingit hakatagasngi bad kilaya ong hangta ngi lale pop yautrai kalong kadak jong kejingkala kabamut kata ka batong bad ka bathe hakmat utrai kalong kadak jong kajing the no ye kita ki jingle ki berim kalong kadak jong kejingkala kabamut
Habagi Israel kila ya don hang ta Mizpah. Ki Filistia kila wan hiertma ya ki Israel. Ki Israel ru daga jing septi ang kabakraw kila yeng banyale persya ya kita ki Filistia. Parhagata ko por ki ong yaw Samuel. Baun song thaj ban dwai na kabanta jongki. Me wat song thaj ban dwai na kabanta jongi. Kat bangi dang yeng yale na kabanta ki Filistia. Balaong bau Samuel ula dwai bat yai dwai. Parhang tau try ula don ringkat bat ki Israel. Bat utrai ula yeng yale ye ki Filistia na kabanta ki Israel. Bat ula tiit perthat ye ki sipai Filistia. Bat ula penyap no ye ki sipai Filistia hakmat ki Israel. Ondo kumta ki Israel kila kala ka bombot na ki pop jongki. Kila dem duai hau try bat kila jam. Bat kila linyar ringkat bau Samuel. Baru try ru ula pediang ye ki jing duai jongki. Baru ula ya rap ye ki. Badehang ni bau Samuel uong hagat kot kabakat ar. Hadu kani utrai ulai rap yangi. Para bangay bai na kani ka jingjiang ngila ban ringdur. Bau ni uknyang jingpang virus ubadon hagani ka slapper thay hagani ka singi. Ubalawan mi kum unong syun yaga jing embryo. Klam danyo laki long kibarit ni kibakraw. Kibaduk ni kibarius pa. Laki long kibatip yaw blay ni kibom tip. Laki long nakari India jongine nakiri pareng. Nakano gano gajaka. Klem map. Uniw kanyang jingpang ulaban long kumunong suon barat ba nagamanta ka jingim jong ukon banriyo hagini gisingi. Ulong srim ya kita ki Filistia ki balong kinong suon ki bakraw jong ki Israel. Bad ubalong rukum kata kajing pangklam kabalang snam hapadeng ki Filistia hagata kapor. Hagapor jong Samuel ki khon Israel kilamad ye ki jingjenjar silenter nagadaw jong kita ki nongsun. Baragi ni kisingi ki jongi kendiat por mentang nilamad yaw niw kanyang jingpang ubalong nongsun jongi. Omla len ye ka jing sisa bangilay siya sitom nauni ujing pang coronavirus. Laylay kito kibala sakta hauni uknyang jing pang. Kito kibala mad ye ka jing do no jong kiba it kiba thon nagadaw jong uni uknyang jing pang. Klemda penrit tangah pedeng ki para jaj ki para kenja jongi hagari kasi berjain tihan rei ni perkhat lem nagabda ki wei ki para mensim ki bakordor ki badon ha North East India baragari India barakowei barakaperthei sibon ki breu ki lamad ya ki jingjenjar ki la do ya ki kam ki jam ki la do ya ki jing trei ki jingta ki la do ya ka kamai ka kaji bat ka yo ka kot ka lahir bat kalawan ra ye ka jingkhuslai komnongin pandap ye ka bam ka di hiyeng asem komnongin sumar ye ki bapang ki basitom nalor kata ki khon kim yo so banlet sigi school puli ki samla ki baradon ha ki jing puli seri dikhar ki lahaban wan phai thlino khlem dala pandap ye ki jing puli ki baladon haki kam ki jing tray keleng kari India kila di ban wan phai no sala ka jong kari bat ban susong halaying bat lada ka bakum kani kan ne slem nyimla bantip kumno kan ja yagi kawai ka jing ong ka tin pareng go ong God has a purpose for your pain, a reason for your struggle, and a reward for your faithfulness. Trust Him and don't give up. Habangi berkat igini kigintin ki aimen sim. Ki ong ublay udon laka jing tmu nagabenta ka jing sya sitom jongi. Udon laka jong ka nongrim balay bangidey ban sya sitom.
baru don laga jong ka bainong nagabanta kito kibayay ne. Namar gatangi day ban syania hau ban ngim day yagaban pai din no. And when you place your trust in Him, miracles happen. Barabang ibu yalaga jong kajing syania hau try. Kikamba kijia. Omdan kau su ban set lesai. Henry habangi bread ilaga jing syania hau try. Kikamba kijia. Nginum yap tngan. Nginum dobam. Hagi ni yusingi menta. Ki parabangit ba i mla len ni kajing sisa ba. Ila ban ong i im hagi jingit. Ngingit ya ka ay ba ki scientist ki ong. Ngingit ya ka ay ba ki doktor ki ong. Ngingit ya ka ay ba ka sarkar ka ong sa pang uta virus. Ki jingle ki jongi ki pensakhi bang ngingit ya ka jing don jong uta uknyang jingpang. Wat lang yim yo i uta. Mdan mano bala yo i uta uknyang jingpang. Tang baro ngingit. Bau don hakeleng ki jaka. Ngihap bandeng yakimas namar bangi septieng bat ngingit bau don kat sa bangilet. Ngihap ansad yakikti bon sin namar bakat habang ngirong ngingit bau tau knyang ding pangudon. Ngihap an pet jengay nakipara briu namar bangi perkat bau tau knyang ding pangula bandon hau niu para briu. Ngikrik ngikiar nagi bahaya ngasem namar bangi perkat bau tau kunya jing pangula bandon hapadeng kita gajing jong ki bahaya ngasem ki marjan ki marpa ki jongi kabapelapat kelong balangi long ki kristan ki bala sakri yau blai silenter gajing em gajongi ngiklet ya gajing don gajong blai ban ngim ngej setia bau blai udan habaro ki jaka laka long halenti hasingkin hayo hahad hadukan hakikali hangdong no bangidan ublai udan ban ngej bau virus udan ngiklet pat bau blai udan hang ta ban yada yangi kata kalong ke ka bapla ka bangiman hagajing em ka jongi ngiklet ban ken mau bau blai udan ban yada yangi ban ngikli teng habangi kendo ya ke basneu ngi ong ble sano medan bat balei ba mi no yanga balei ba mi sya bangan mat ya ka bakum kani ke jingi sem ke jingi kendo ble udon hagi jaka baro ong kaktin ka jong ble bat dei ma u baya da yangi bangila ban laj nagi jing jinjar jong ke jing imbat naga ni ke jing pang ke ba sapriang keleng ke perthei yitip syai bangin umla ban im hagini ke perthei watang siklip matru ladau blei sim ladon ringkat lembat ngi u Dr. Billy Graham hagawai neki sermon jong u ong ka science kamla setiaban weng no ye ki jing ki badon haga perthei ka teknologi kamla setiaban pelajangi na kita ki jing Henry de ublei ubala ban yada yangi ban pelajangi ong ubli Graham ngalay kendo ye ki briu ki balalit point show bnai bar kita ki briu ki yetho ki ong badon ublei hau bnai wong susu ngalaya kenduru ya kitu kisipai ke balawan pai nagatmana Vietnam. Barhabang ngalaya keren bat ki yethu ki ong bat don ublay haki jakaset haki along ke baki ki don hangta ha Vietnam. Kasong haga jinget ke jongi kasong haga jingken maus ngi ke jongi kasong haga jing tibriu ke jongi bangin sngoto bau bleu don hagi jaka baro badai ublay da yangi kumbangi long mentang ong ubli Graham ngila ban yo iye ke jing don ke jong ublay habangi peje ki lom habangi peje ki them habangi peje ki duriau habangi peje ke sayid beneng
Ngila ban yu I ke jingdon ke jong uble haba iklung iyam. Bar kum ta ter. Ngila ban yu I ke jingdon ke jong uble haba ngi I ke jing khilong jong ki jhor ki jhep ki jing thong ki jing tep. Hagini ki singi ngila kham nget pen ban ya ke jingdon jong utau virus ban ya ke jingdon ke jong uble. Ngila kham septing ya utau virus. Ngila kham sumar kerpang ya di ban kiar na utau virus ban ya ka bangi sumar kerpang ya di nagabale persya ya ka mon ke jong uble. Ngi artien ya ke jingdon ke jong uble. Parabangi bi keni kalong ke jing khot yangi. Ngiladai ban nget bau uble udon hakeleng ki jaga bat shisha ong kaktin ke jong uble ka bangila puli nagabasdang. Shisha ki jing bhabar ki jing isnei jong u ken bod ya ka jing im jonga silinter. Nasekin mau gisi erwai bahai ketuko chorus hagaktin paring. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Shisha jing bha bat jing isnei ken bod yanga silinter kisngi ke jing im jonga. Nyim nget ya kata ke jing kular jong kaktin ke jong ublay. Ke jing ong ke sayans ke kela. Shipang ka ong dakumway bat shipang ka ong dakumway. Ngiyos ngo hagini kisngi haga news badon ke baong bakalong ka badon kam bandeng ye ki mas na mar ka yada yangi na kata ke jing pang bat ki way pat haga way ke channel ki ong kamas kamla banyadeng banyada yangi na kata ke jing pang. Henry kaktin ke jong ublay te kam jukala. Ublay ulong unong yada jongi. Ublay ulong uta unong pelaj jongi. Na kino ki jing ki bangi kendo. Ong kasam ka balay pulay ki khot khat prakat kandai. Hakmi ka khmat utray ka don hakita ki basepting yo hakita ken ki bakirmen hag jing isnei jong u ya ka ban pelaj ya ka mensim jongki na ka jing yap. Bat ban sumar im yaki haganem siyo. Namar kata ki parabangay biye. Nyan aingo yo blay bahadu kani utray uladon rengkat bangi. Barngin yay kirmen baon yay don rengkat bangi. Lingba kini kisngi ki banangwan. Ublay nagabanta kaburom jong u. Amen. Ngi penpau ke jing songo ke jongi ya itemen basan jongi itemen basan IW Kharsa no ibala ai ngi ketuko khubor syapang mau Ebenezer hadu kani utrai ulalong rengkat bat ngi shishangi ya ling baki por kiba kum baki Israel menshwa kilamat ndre kumba utrai bau blay ulalong rengkat bat ki ulay lam ki syaga jing job ublay unyalam yangiru syaga jing job Ubleu nang kerhui pi temen besan haga jing syakri ke jong pi yaga kam ke jong u. Ki para bangit ba jong ka balang Presbyterian Mauro kumto haga ni ka sngiu try ka baladep ngila yo ban penbena ya ka rai jong ka komiti balang bangin duwai pengentang gi jing aingo bar haga ni ka poru ngin duwai nagabenta gi jing aingo ka bangilala ban lumboro sitayo bat ka bangilala ban penpoiru syakirang ba ki bakabalang kalapan bait. Bat lada don ruwa ka nikapon na padeng jong pi ki bala penkre ban lum ye ki jing aingo kanang ban penpoi syakita kirang ba pila ban lum haga nikapor bat hadien kata ngin sabu akhmat jong blay haga jing duwai. Au blay bok pau jong ibabeneng Ngiaingo eme namar kani ka jingpen kan mau, yau mau Ebenezer, hado kani utrai uladon rengkat bat ngi. Shisang ilayat lingba shibon ki jing kum ka balang, kum ka ribat ka jat ben rio, bat kum ka pertehi barok ka way. Nre memshim le ino no ingi ko trai, mayay pendap mame ki jing dan kam ki jangi, bat namar kata da ka mensim jaga jing sngongo, ngiwan ban ai ki jangi siya ka kam ki jang me,
laki long ki ba bon, laki long ki ba kendiat, rengi ai na tenrai ka dok not, daga jing iet ya me, ba daga kam ka jong me, tokur khu ko trai, ya gini ki jing ai ki jong ito pan kan tang ki, bakat shano syakabangingi penan kam ya ki, kin roi kin man bha, nakabenta ka buram ka jong me, bat nakabenta ka kam jaga balang, tokur khu ko trai kerat, ya baro mangi ki balala ban no syaka kam ka jong me, hoi pendap me, ya gitu ki bamshim la ban no ru, namar ki ya kendo jing kerku, ya ki para bangit bayit, baro ki badon rengkat bat ngi hagani kapor, bat ki parlok bayit ru, ki badon rengkat bat ngi hagani ka jing seng, ngi aingo ba meyo sngoy ki jing duai ki jangi, namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru, haga kerteng ka jong utrai bat unong penem jangi, u Jesu Christ. Amen. Ki para bangit bait, bat ki parlo ki bait, ngila poy siya kabaway, jong ani ka GSN ka jongi, bat ngi panpaw ka jing sungo, ikinoy simbenta baro, yay organist Mr. Balmiling do nong pure, bat yay nong elam jing ruay, i Mr. S. Matlang, to blay unkur khu yaki, to blay unkur khu yapiru. Ngini ruay ka jing ruay ka ba lay spa lay puway, bat hadian kita, ngin sayo ya ka jing kurku panway. Ka lenti jing ya jonga hangne, ka dap ki jing bapentut, te tang ba menpet la ka khmat, ban ya ka suk ngam benut, ka jing ruay ka ba lay spa lay puway. Alenti jing ya jonga hangne kadap ki jing eba entu te tang ba men pe la ka kuman ban ya kasungam benut ngau beramban bala kading na im sukha kajinjar ngala kalenti kabet shitom ban poisha ying oblay bansa tokat yakil o ibarben ka komat jong meki baka Namla ban yoto ngende nawe ngagwatang yamiti opa kaduryau klem kutka jing is naingi Shem ya kalad ba la kre kadam bat kasleha kalbari kasnam un ublay date leitala Haru kom comensim red no but red but bakraw apala shandur ba itenat lo Jesu o ken
ngan mane ngan ngan burom ngan ting ka ching yam kor jong o kapelan bon hajar na ching yam ka kre. Bato da ai ru ba ka jingai e ka jong Jesus Christ bo trai ka jingit ba ka jong bleu pa ka bana bom jukut lambat ka jinga selok ka bat hyang bat ka ba pensat bor ka jong men sem khot to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reungit ru akaleng satla ka perthai menta bat shadow ki arta bom jukut ru. Amen.